Kinangelam kaseng Nyautrep Integrated Territorial Organization Hito kilapan pau ban ai ka jing Kyrshan ya ka jing thmu jang ka sur Paidbah ka bri Nyautrep ban penlong ka jingelang Paidbah ha ka arpusau tarik nailur ban te lakam ya ki jing kenrei ki kam sneu ha keleng ki Shillong jong ka ne ka jilla. U presiden ka ne ka seng ula Khubor ba ka ne ka de ka jing thmu ka babha bat u ai ka jing Kyrshan bapura. Ini kalian jangka Nyautrep Integrated Territorial Organization Hito. Ni aga jeng Kyrshan barat ba ya ka. Seng lani kata ke kunhun sur Paidbah obri Nyautrep. Bekila khot kata ka ban penlong ya ke jeng yalang aka arp sautrek. Bela syai ke sini. Khubor khat bi bijim step hapo madan mulki. Ni wan Kyrshan ya ke seng nomor ba kadai ke keseng jeng paradok prasnami. Pat ka ai isu ke bagi sim ru ke bakta sisa bat pen kenmau ya kajing cak pen cak klep lani kajing do ai kita kemensian klem da wan don kata kes kaban budien gumne kumtai namar ba kila jor plat kam sneu ni haban mi shikmat man ai jing Kyrshan haba ni yo kalat kum kene ban yadan mata bat kabri Nyautrep bat skowai ru baling ai kajing Kyrshan bat ngi kentu ye pi Paidbah ru ba pidai ban wan sikane kajing yalang kawai hi ke long ka ba balingi don kamban mi madan hakum gini ke jinglang ke bakot ke bentar pat bri Nyautrep klai i tharai bun sian ba kiwei ki jat benreu nande ki don kita ki khwan mentoy ki bisa jong lada ya teli khasi kemut ka jat ka perthai kan sabai te sim ya kan ne kum ka wei kata ku nuksa ba ngin pen i ka perthai hi baro khot ka wei ba hagarp sautari pro khot ni ka bri Nyautrep ngin ya mi samadan ngin pen i ya gitu ki ba keren ya ra kan tien ba ngin jatali hak arp sautere ngin yami Paidbah ban ngin petkai ru kawai nem kata perthai kumbangi sakren ben gi sakren entho pars kawai ru kelai hidang sian katuka jingjap di khulung ru ka pensu jer sabar khaji ka jat mentrio untang hangi song bat perkhat ma phi pa jong Nyautrep wei pu wei ba phidang kwa susu ban thang kita ke memeti la ne phidang kwa su ban ra kita kilamayong hakajing so kejungi ngasngo bangin bu no skendong gitu ndre bangin mi skmat bangin keren ni bangin pensngo ka hok kai ka pensung si shu mentuk sngi habangi i ka jingwan thang momati wat ki khna school ki haban mi de ka hapo ndrew nyo beje ka to ko bapan mong ta kum sakawai session ngen keren man pen em biang ka jat benrew bangin ni teli biang khnang ba ki we ki jat benrew kinum not ban keren he keren tam ni teli kum teli ki we ki jat benrew to yami hak arab sautere Khubor khat baby gym step hapo madan malki ngin pen i sisa ba utali khasi utali pat ka perthai ru kampat wai tangi tahi kupleshi bon imslam gobri Nyautrep perkhat sim ye kani ba kadai ki isu nak pen ta ga jat pen riu nak pen ta jong no jong kupleshi bon se jarmo